Kanigre ka All India Radio Shillong ka kubuaran pulia phi de meri nong ganti walang. Kimat ki bakong sanjang ka kubuar mentaka step. Ka National People's Party NPP kan yai biteng ka jing persya jongka ya ka Citizenship Amendment Bill ong President ke NPP Meghalaya ba WR Kharlukhi. Menjur ka kanhuan Menteri Sorkar Meghalaya bantau ya ka Directorate of Dairy Development ban penklan ya ka jing penmidut ha kani ka jela. Ha Manipur lainut ki beriu kila ja na ka jingkala jong ka lieng ha ka jingki ke eryong mensingi uble. Kentu Vice Chancellor jong ka Tripura University ban buat iki jingkai bekodro jong Swami Vivekananda na ka banta ka jingroy ha ka jingiet bat ka jingya buram ka bamar keliang. Ki kubor ki babnya. Kaseng National People's Party NPP kabadai ka waini ki seng sunrop bat ka sorkar NDA bela lam khamat da kaseng BJP kalapan pau ba kanya yaki persya ya ka jing pentrikam ya ka Citizenship Amendment Bill CAB arhajar kan riu. U Presiden ke NPP Meghalaya ba WR Kharlukhi uong ba ke NPP kan jeng scam ban yakun persya ya ka CAB. Ula pensenguru ba ka NPP kan wengno LD na ka jingkershan ya ka NDA lada ka BJP kawan rabiang ya ka bil ha ke yang darbar tawan Raja Sabha. Uba WR Kharlukhi ula penpauru ba ka seng NPP ka yeng ha ka nongrim banyada ya ki try muluk ka than chete lam mingi ba lada mi kanu ka kam ka babu ya ka than ha ka jingma ka NPP ka long bala IT lut ban yeng ya le persya. Ka Sorkar Jilla kala menjur bantau ya ka Directorate of Dairy Development ban pen klan shushu ya ka jing pen midut ban pen biang ya ka jing don kam ya ka dut ha kani ka Jilla. Ya kani la menjur la ka kanhuan Menteri Sorkar ha ka jing yalang ka bala long men nin gasngi laong Menteri Sorkar u James K Sangma ha bakren shakilat patai kubor. Kakanhuan Menteri kala menjeru bantau ya ka jaka songkai pengat lani ka public park ha ka wai ka jaka ka bahe palat new akar ha ka stress laban ka bala tip kum ka Maxwellton Estate. Shushu kakanhuan Menteri kala ajing menjeru ya ka jingterwa ban kampen kiu ya ka jingerap pisa syaki katsan teliki ad hoc secondary school ki baju penlong school ha ka por men step bat ha ka por janmit. U Menteri uloong bakani ka jingerap pisa kan long arpau hajar bat saupau hajar tingka na kabenta kita ki skul. Ha Manipur ka jingbe jong ka eryong erngit bajur ringkat bat uslam kalawan ra ka jingjulor jong shibun tri ki yeng ha Imphal mensngi ublay. Boni ki ding ba kila syarat telong ha ka eryong ba ka jingsam ya ka boarding elektrik kala syak pentut haduk palat argenta. Kala air ka bala password ha ka jing state ka balong ha padeng sanpo ha 100 kilometer ha ka shikinta kala penthut ia ka jing ya jung ki kali ha surok bat pendam da pendap ru do pompom ya ki brio baro ki bayat bayeng. Laong ba ka jing ki jung ki eryong kala mi na ka jing kan at ha ka duriau Bay of Bengal. Layo khubor ba laingo ki brio ki la ja hadien ba ka lieng ha ka ba maki ki la shong kala kala. Menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh ula le jingo ya ki jaka bala syak lenchop da ka bor mariang mula batharu ki bor badai kimi bakindi ban syak ki brio bakin penun kam da ki lieng ba shushna hi dalade ha ki jaka balet bawan kinong jongo kai perthai na pedeng jong kiti ki laingot ki brio ki bala ja la don lang ru ka wai ka kenthai ka balawan nanti da ka lieng na wa thobal kinong song jong katika than ki ethu ba artali ki lieng ki la kala na ka jing salat jong ka eryong hajan ka Mapithel dam ki traishnong ki la yo palat yem ki katu ka ningot niki ndrei ki mishna la bande AA na ka banta kiti ki laingot ki bala hap haum. U General Officer Commanding in Chief ka Eastern Command u Lieutenant General MM Naravani ulale jungo daladi ya ki kam bat ki jingpin kre ki lat ya dari ha ki benta khapot bat kari China ha ka jela Arunachal Pradesh. Ha ka jingli ka blai singi jo usha ka te jela ka badan ha ka than chate lammingi u Lieutenant General Naravani ula yo ban sakhi bat yo jing tep ki bakham banya ha ka bai de ba ka longkaman ha shirin teru pudu sam ka India ba China. Haka jing kedo jungu baki shipaya dari u komanda ula ya ro shibun ya ka jing trai shitam jungi haka bapen biang jing da naga bentakari wat hapadeng shibun ki jing e kamtam ka jing long lum ka jaka bat ka jing penthut jong ka sun bineng man la ka por.
Kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong. Ki pulit jong katnat railway ne katnat penyai rel kila yo ban kurup ya pratali kiling khot ksiar na uwei ubrio kat bagi dang penlong ya ka jing talasi. Uwei ubrio ban kanur jong ka jila Kerala ula pla bo don ka jing thamu ban shan bi an ya ka te ka ksiar sha West Bengal. Ulai thuru ba ula kieu ha ka rel na Dimapur Nagaland ban let sha Kolkata. Yau te ubrio la IT ha ki pulit custom ringkat ba ka ksiar ka bala yo kurup na u. Laban pengen mau hangne ba ka judan ka jing khai bi an ya ka ksiar na Shiliang port ka ri Myanmar. Ha ka jing doket bala penlong da ka Directorate jong ka Revenue Intelligence DRI la syam ba ka dan ka jinge dei ka baklan ba ha padeng ki nong khai ki bana bari kum ka Myanmar bar ki peron ka me ka than chete lamingi bar ka North Bengal ban khai bi an ya ka ksiar ha China, Bhutan, Nepal, Bangladesh ban Myanmar na mar ka dan ka jing dawa ka bajur bha ya ka ha ka yaudi ksiar. Vice Chancellor jong ka Tripura University Professor VL Dharurkar kat orang ai jingkren minhin kasngi Ramakrishna Mission ha Agartala ulakan tu ki pat ba baro ban board iki jingkai ba kordo jong Swami Vivekananda na ka banta ka jingroy ha ka jingin bat ka jinge buram ka ba markeliang ye kiriti dostur kana man kentiyo ka roy ka par ha ka longbriu manbriu. Ula bendap syusyu da ka boong ba ka bor perkhat jong beriu ka dap tang di kijing kuslay jingmut halor ki bamlar kam suda ha ka bayde ba ki imlang salang. Ka West Bengal ka di ka jila ka babat ya ka nam ka buram ha ka panklan ya ka jingelong ka way ha pring ki kolshor ki ba per henday mentapat kata kala syusa tang ha ka kitab jong ka menor. Udharurkar uang ba u Karl Marx uday uway ni kibalay kunting ban penyo ka hok banyalong markat jo ha ka tre ka kta bar ka yo ka kot klem ka jingpet Shiliang khamat yano bat Swami Vivekananda uday ukun uba ka India kala penmi bat ubala tre do yap banwan ra ya ka jinge iet ba ka jinge buram ka markeliang ha padeng ka jinge pier ki kol short and rai. Ka West Bengal kala tray borba ha kani kaliang Henry wat la kata mentala ikum ba kani kala jandu jan. Uong ba ke India ka don ni ka bor ha ka ban penthamai bat kentiyo ya ka yo ka kot da ka jing tray shitom jong ki khon samla ki baran ya ka bor perkhat ka baklan. Ha Tripura ki pulit kila kem ya uway unong hikai school bat ya uway upulit langrut mensni ublay namar ka jing kenok penpriang ki khubor ki bam shisha ha ka social media ya ka kam shimet jong menteri rang ba ka Tripura Ubiplap Kumar Deb. Ha ka way perkaliang anu pampal ya ubala kenok badai mau ubala sedang ya kini ka kam unang pedri nakti ki pulit menta. Ki arhot ki brio ki bala syakem ki la pla ha ka jing toket ba ki la don kti ha ka te ka kam pentok bria ya ka kerteng jong menteri rang ba ka Tripura. Hadien la pendep ya ka jing toket na ki no pulit langrut ki he pulit ka North Tripura ki la pelat jamin no yu bat menta ki dang persyang ban wat bat lap iki wipat ki bala suba don kti ha ka te ka kam. U Executive Engineer ka PHE Electrical Division Mauplang u pentip bana ka daw jong ka jing penlip ding basipor da ka MEPDCL ha laipulai Katway KV Mauplang Substation mentaka sengi ka laipotrik uyayong na do ka por shipho bajim step ha do ka por san baji janmit kanam dan ka jing palan na Greater Shillong Water Supply Scheme ha kite ki por penlip ding. Ka jing ka jela Baro akathan stele mengi hibakan thobe ka Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura kin mat yo slap ubajur hakini kindiat sngi gibanwan kumbaka pawmenta ka jingkan at hakaduriyaw ba Bay of Bengal kadang ne bat kani kan kata ya kathan stele mengi baro kaway. Kato kani ka kubor kalakot pakalawan shipina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata hakapor prabaji nginya sob kay Delhi Station na kabanta ka kubor hakaktiyan hindi ban penbod ka kubor pareng hakapor pra katsan minit. Kani ka All India Radio Shillong sangbaban na mantay ki kubor na Delhi.